nga Thei ka snong jong I'm so proud bang adina Pynursla ki jinjar baning kom do bang mat ka de ban yo support na yeng ken jing duai de ba crowd tam tama duai be man ka por bang andup yo ya kata ka sign na uble ken if I can do it you can do it too namang kata mentang apa iti crown tu finga nang kan mai ti kama por ko hinur ka iba kring yang asha ka pageantry ba de bang iba kini ki ba la job ba he ki yo ka to ka voice ban stand up for ya ki tu ki brio ki bam don voice ken Ya kini ke episode lawan Wanrah KR Enterprises. Kebai ke one-stop solution na batagi furniture sets haki yang berinternet ke jongpi berpilak dan pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej, lor kiwe ke tum ke budget ber ke design ke bak kuat. Kia rui ke end-to-end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior yang kemai jongpi. Wani kujat haki dukan jong KR Enterprises hayau tumi jowai lani hai surat shillong na batagi jingtip bakamnya. Ani gani gadi kapor kabang ngalaap laslem. Ti kiden ki viewers su bapet ya gani bomenta. Na tharai gadi ka something special. Ti kublai shibun Stella Rica Khongsni. So introduce you fi badang sa. Okay. Shaphang ya jong. Ti kublai shibun fi wana po studio jong for front. Okay, kublai shibun e ba hero and first of all ako apan thank God mo for this opportunity na mabangi laya up aslam ha and then finally we're here and then kublai ro ya for front media ba ngayo lat hang ni an opportunity ba ngayo ban pen mi mo ya ki thoughts ronga ya ki views ronga so also katahi ako thank sha Lili. Tengin ya no shmat mo. Ti seller kan ngkot ngakwa ban kali na du kapor jong pi kani kapor school. Ngiat na do por school jong pi suki pat ngin poi sakani ka a Sunsilk Mega Miss Northeast pat hadin te kum kani ka por school jong pi ka dang ne hadin ta pisa sha ngala khala sa shlong hi tang baka shlong jonga kadina Pynursla tang bangalit school ha po St Mary's High Secondary School hado class 10 and then 11 12 ngalit St Anthony's High Secondary School and then nang tu bachelor's in mathematics ngadep na St Mary's College and mentang ngarang pulih po Samla Bosco University naka masters the maths kum no pat position ni I always get that nga siyo dang ang pangalit maths kinomik maths they honestly ngan daya to they Adi betul kenapa lang so into books but only books ngam jo dan interest haki wiki feels my only hobby was dancing tangkata and then after 12 I decided ngako ban long doctor so I went for NEET license nga le NEET abang kampas re so ngakam yo re so ngapoy le no ya ka maths so ngalet bachelor's and then hakatuhi while I was doing my bachelor's in maths kumto there was something in me belong but dang don shoot te kampat hun ta kaman sim jong along be kis dang kini ki questions it's like an awakening te kum to balong balay nga wan ha for Thei ka jingtu jonga ka banga di ban le what's my purpose so from there nang to I kept searching kum to ngaduai be namar banga tep hi jing duai de ba crowd tam tama te ngaduai be man ka por bangan dup yo ya kata ka sign na uble ken ba ka fidiman le kani tambah kawai ngatip bang ka bang aku aban le ka di bang aku aban le ikini ki awareness programs for children for child safety so ngam yo alat ken ngalet haki organizations ban offer ban volunteer ro ngam yo opportunity te kawan ka opportunity jong pageantry ken and then hatu ka por ngalong skeptical ha ngalong be why me ngam da jurong re ngam da snow bhabrio re ngam da nang kren re kum ta tang banga poile ya kan ka first pageant jonga Miss Shillong tang ayo top 5 tang alet biang first runners up ngalet biang Miss Meghalaya arajar phulai nga job and then it goes on hadu banda job kani title so shnong menta Pynursla yang feeling nang Thei din Pynursla itu kenya spang shnong din bisa shnong jonga nga Thei ka shnong jonga namar ba kalong danga iya ka shnong jonga menta kal asang develop ha
mencuai di senang berat ha mendapau re mentapat dapi ibun ha ki stop ki ba pair ki ba wan mi nang te dere tanggal yang kakot hakal yang music bun ha ki artist nang national ki ba dominate ya ka music industry mo te in terms of ki festivals ay ero ki bun ba and then pageantry ro menta ki asang ban be more aware about what pageantry is. Yeah, it's developing and it's a beautiful village of mine that I'm so proud of. I'm so proud bang adina Pynursla. Kau bunuh hayeng. Namar long hakap to. Mentari siapa ingin apa isya tu ke pageantry jongpi deh. Terkadang ke jingïaid lynti ke jongpi. Deh. Tahu tu ke jingïaid lynti ke jongpi. Ki jingjanjar ro kiman. So honestly, I come from a family belong very conservative kan. Ni kena ha yang jangi buat kot baik ibam kot baik kan. Bun ki doctors, non hikai, nurse, businesswoman long very different there kum tu. But then I'm the first one ban let haka pageantry to be in the field belong out there. So but ki jinjar ban ingkong do bang mat kadai ban your support na yang kan. Namar ba we come from a very long education is the most important kan, which I still agree. Ime ipa pabang ako aban le pageant pangalit ong bang ako aban le pageant mo kim syare hadu dang convince ki lai kim syare ngatep kin ngop ya kan kin sa yang Peter kadu shikadu pada long kim support kan, which I really understand as so boleh kim support yang ana marba na yeng jungin pa judan and pa mi khmat and plus ngi ha state jungi kam dapat kam dalong pau thante ki pageants ban ong ban every family can support. It's not like that kan. Te kim syare yang te na yeng ro bon bam syahire because they don't know about it. Te idi mama jonga kan ba ong ya convince hayeng ba ong I lat ba insulate experience pimla ban tip ka e bala ban jia nang ni ma just let her experience life kan te imi pa jangan tu ngap pensong tu ki somehow ki shot for my first pageant te ngalet te after that ngai top 5 tama te ki oyang Thai la biang hi time nam kwa sure Thai la yo ma tu ka experience la biang ngam tip ra ballet is like a god's calling te kum tu ba ong go for it the next yang ali le biang pan permission kim share ong to mo ngan chuli le just let's see if I win I'll continue, if I don't I'll stop ong ta te ngai first runners up kan Miss Shillong again when I went again nang turu ki ong kaju hi ki ong try tu tela biang chale choram to focus na ko kot ong payang dengan next yang like biang pa Miss Meghalaya nga job kan and then hang tu kin kisa support yang kisa ong ke kat ba phikwa le be kan tama ba chukle ya ka jing puli kan te katahi jinjar ning kong do di katahi ban yo support na yang bade menta they are the ones supporting me the most. Hatu menta nang ya pe kan ide kong Stella Rica kawi kala bende le si bang kibun ki banam rung ha kan ni kalande kala bende ba kisalia bakili ran yo le si kadan palat kumba ong ka tin dong way exposure ti kim kwa ai ki khun ki jung ki ba kin rung hang ni le si kandan ki ba kabom sutana ka kom riam ka kom kidan ki briu ki ban le si ki pek khmat ja tu ka di ka wi ka la bende kita ki daw. Honestly bang alaya lynti ngaru ni kong sha bang alaya ka pageants ngamut kum tahi ken ani ka riam kum ta pada dangal adon hakani ka fila kan no snem la sun snem na 2021 bang alit first pageant they nga realize ken ba there's a difference ka don ka jinga pair between modeling and pageantry nga I don't consider myself a model ti thu shaphang ka tu ken tip ki babun ba pe kan fi kin tip modeling ka de pageantry de okay, so modeling kadai mostly where you showcase the designs, the outfits from a certain designer, and there it's all about the outfit. But the in pageantry part, it's about you, your personality, your etiquette, the way you carry yourself, your confidence, intelligence, jong P, presence of mind, kadai kumta, and most importantly for me kin which ka iba kring yang asha ka pageantry bade banga iba kini ki ba la job bahe ki yo ka to ka voice ban stand up for ya ki tu ki brio ki bam don voice ken
For example, for me, nga kwa ban, and I have been doing nga let awareness programs Shaki school ki bashanong kendong on child safety kan, to teach them about how important it is kan mabalong aware ya ka safety ka jong kan, because children kim that tip so that was my main focus kan. So kata ka difference between modeling and pageantry. Ti kumanantang ya pek ni han ya po shalong jungi ni piskong kumno kani ka pageantry ba phile phi kelas dang ban kiu ski ne phila I ba long kandang simpore ka. I think kalau sang kio hi namar menshua kam dapat hera do kata-kata mentapat with so many bun haki kena ki contagion inang ni ba hali represent shabar ki pageants ki prepare te ngalong ngai ka kanam slam sure bakan dalong very recognized ma. And one more thing bang ako add ya ka question jong female kadei ba ya karyam mo ba most people keep perkat ba oh the late pageantry ne modeling karyam ka di kum tam pada for me kan ngan dapat yala dia kan haduk mentang ala ban ong bang it's always kadika jing kwa jong la jong te kadi ka shong happy kumno pi kwa ban riam kumno pi carry yourself. So I think it is all about individual kan ki preferences jong pi kan. It's not shibuk da pim kwa ban pong a certain outfit, say no, you have the right to kumangaro that certain outfits ngam kwa pong ngam pong ra. So kalong kum ta kan ka shong me hala dia Em kadai ba fi nomor pi draw ka ka line ni ka boundary kan nomor beli ki kena ki jungi hang ni nomor ngimdei ko madan sikwi kiri pe nomor sikwi kiri long le si ngam tip mo man shwa ka siddan ka ka channel nga kan mau man shwa ka sid mi ba ta fashion tv ngam tip ka dan dan te kilong haki tu ki por man shwa ki breu sikwi kiri te ki na ya ka bomon ki phong ka bomon ka pher pi nomor ka tu ko ba kile setei ka long ko bale setei ta long man ta ngin walam ya ka tu shani kadang ni kata jing shem long jing kata si nomor ka culture jungi kampat dei pi du kata ta ka belong ba pli lat kin te kidan ki khna manta shukin mos Stella lada ki kwa ban lei kani kin rung kumno ngate ngala ban batai tang ya ka jing shem jong amo ngate bangalet banga sedang di naki pageantry first pageant jong ate miss long alet shorang tu school man shwa pre lani ha college film jushim banta gini ngam da long smart re hadu kata-kata ngalong bed box shukrakon oh ngam da smart re ban shang ade kena balong shang kwa ban shang hayeng with my novels, my books, and then the TV. Ngalong ngam ju best ngam sotenat ban shang ban party ban yung sotenat hayeng in my own space, my own energy chill. Aku ni perkat ni ngom bene por fi ong Bachelor of Maths dan ong dan ini tong kan kwa ban poi tong in sei poi ka tu mo ngakwa ban pe ya kani ka banga ong mantan kalong ka ban channel ani ban kinrung kini ki khna hadin tungan sa poi pat kani ka nit nomor bene fi crunch pang ka tu jinglong doctor kan te menta dangak shuken dan ni wei ban kwa ban rung ha kani ka pageantry kin le kumno I think pidi ban sedang ban participate hakini ki pageants baru kilong different temo ka journey jongki, but for me they bangalit participate hi hakini ki pageants ngali audition ngali I audition nga shajit tangan ang yach mat kumtahi. For me it's like that ha pageantry kan modeling te honestly ngam pa Jylla shows re hado menta the only show that I've done hado menta kadai for my very favorite designer mo namang Trilang but in 2023 ki jan ki banga phang me chang so only for her nga le ko ka show banga ngalong show stopper other than that ngam to interested in modeling te so I don't know about that ken otherwise I would like to tell nga kwa ban ong baroki kana ba don't interest kele audition put yourself out there pidi ban yok to ka exposure te nrete ma fin chu shong hayeng ma fin chu duai lano kan wan ta ka lat te kanam long ra ken so pi ban take the action ken. Okay. Te kani ka jinglong doctor jo fi nit. Ndiat batai spang itu se. Ngasam reke na perkat ya kata because mentanga I mo yo beli. Kan usnem fi prepare la ni fi tuli. Daladap 12 nga drop shi snem ban prepare kan needful. Pade hang to hi hapdeng hi nga realize this is not for me. Namar ba ngam tebra mentara nga perkat I'm so grateful bang kham yo kata kan nit
Shisha. Kali si nakajinglong doktor filahi tu ben. Pada dangan realize menta like ngam dan interest raken. Long kadi fisu tu long ngali hasin Anthony's 11-12. Hang tu kena ang tu ki ba shubam kot by whole day whole night and baru ang tu mostly ki college ni doctor mostly ken most of them. Te ngaro ngala yo hiken kata ka the air mo bang ngaro ngali long doctor. Ngalong kumta ken. So but then thank God shisha bang kam pass itu kan nga drop his name but in between I realized but this is not for me. Usnam yun eh. 2020 COVID katuka por COVID. Tuka por dang shongying ba ani nga kan ma nga yam nga omet this is not for me. I don't think I'm meant to be a doctor. I know God has different plans for me. Kadang met tuka intuition te. So kumtahi. Pada nga lele kata kan nitro. Just in case because my just in case Padan ni kamut itaban ong to fila ong kadan kata ka plan mo. Kamu still fidang liat biang ni kin mo. Oo, ngali ado license imagine. I mean kata dia penhun gen mo. Penhun long what if you should say what if ngash long doctor mo pada ni thank God ngam long ra because I realize ngam la RP. Para jonga yo MBBS menta danga pe and now pala day I realize this she deserves that kin ya ka kompuli ko chong ya ka jing her passion there towards the field nga tengam don passion ra I realize to ong ta kani ka jing kwa passion pi ong ba bo fin let ha kanu ka kam pi habdan ka jingïaid ni the film dan kata ka jingïaid ni ngala man ong mga ba phim kwa kanu dala phim kwa da man sim na jong te nai le ha phi so kum no long ha kanu ka benta long ubreu la ni kanu ka breu ka pursue la ni ka career don't come ayu. For me most important kan ka passion hi namar ba la da phishule tang ba ong ki breu phishule tang shipor and then after I realize tela sab ai ka por sab ai pisa sab ai ka jing minot chong phima pade long da di ba phidan ka passion am phinam yo thia ra phinam ban bam ro phin saklet hi kum bangalonga dangali ngai kin ya ki pageants ne kini ki other fields bangale menta long ngas uthu bangala ban sacrifice my time ala ban sacrifice my sleep ka bam ro teng aklet long hadu ka ta phi di ban long ka jing thrang ado men sim te nga ki pageants nga kan ma ngam don ki pon aklet man bam and then I realized oh nga kan bam men ka men step kalong kum ta Namang kata mentang apa iti crown je finga nong kan mau iti kemau por kohinur nga ri hapli puli history dia man ri ngamut man keliru kan ni long Stella hakani ka journey jong pi hai ni jingïaid lynti jong pi ai yanu fi credit yanu fi ayanu ka min ki balas long support ki la long kum kita ki resort ki bala dan bat pi but my family he bala support by our family ki friends jonga mentors jonga ki support unconditionally mo pada jadi bang hap ong iway in the para jonga ken namar bah ka por ba dan menu support idi ma iken ba kershan yang aba support yang idi ma younger sister kat taruh I mean say ba yang ai ong kong ke let bet ngat ngan support ba pi ha por ba email ipa ki ong kim support long ki ong nai let la byang to nai let show ima ihi ba I mean say ong ke kong let bet ngat ngan support pi so ma ihi the most important pillar mo in my life de ma ihi wala dai di para jang bang ha 3 years yang ai la inspire so much de I think it will be her because she was the first one can support yang so idi mai dan ini jingïaid halor ki finances ki pisai ha ka por fia fi ngan ong ho the pios ngo bun kin ong ba finlut pisa ka pageants mangapat ngam kwa te ban plut pisa than I feel like long ka jinglut kan de haki riam haka travel haka stay kunto ngapat ngalong bet ya ka riam le ngan phong kat badan because it's not about the riam te kadika jinglong jonga ka most important ken ka jingkren jonga ka ba most important kam de ka riam kam de ka ek to jinglut lut hi kan diat consult the lut hi otherwise mostly te I don't believe in spending so much ken spend tang haya ka badi ban spend for example kum babangali ya ka mega miss not isro
ngai ikan kiwe kiriam ani kiriam iathuh ha kiriam jong ki for everyday kum tu ngapat kat badal ngashim kata jong email ki jan barem jong email ngara gitu so ngamda lo tan ya do kata te ring ye pek mo Stella fi di ni ong kum momenta ki di generation thamai but let's say kita gitu ibu menshwa KPE menta kum hapo ka Jylla ka jungi long kum an individual kum iwe na padeng itai nomi khmat le kum kini de de phila ban pen kala ma phi ke ai phi kwa ba kan phila ban pen kala ma mane phi ong ba phi kwa ban contribute ru ani ban shim banta gitu ki awareness program namar menta phi iba hakani ka Jylla jungi ni board ki ching te kum phi ela di le se ai kajing kala banga ite min shwabat menta kan deba long ka society jungi kala kam long more open min shwapin ong ban le pageants min ban le kini kitai kim da sham mostly ki kwa ban focus hakakot menta pat like da phi kwa ban long nong shat ro phi kwa da phila da phi kwa ban long nong roi ro ki bun ha ki family banga iba support bet da phi kwa le pageants ro long if you want to get into acting ro long kata ka openness banga i menta nga iathuh ha ken namar banga i hayeng ro menta nga iya ki cousins jonga because nga di bahe do ken na ba ro ki cousins dan i ki kena berit nga i family jonga ki long bet da phi kwa ban long ka go for it in krishan bet kalong kum taken te nga iathuh ken da bet kum ta menta long mde shoot te ba phi hap long doctor phi hap long engineer mde shoot ken kum ta kata openness nga la iathuh ha ken menta te awareness programs bang kwa ban kham le shu kan de shnong ken shakinong kendong namar ba kitu kidon kam more awareness ken por bangali le ka awareness program ba mam Rochelle Pynursla most people ki par khat be ba pageantry ka de bet tang ya kitu ba jong ba bhabrio do tam ki ba nang ban kren tang ba ngakwa pan Wanrah kata ka awareness ka jing kala balong kam date tang ka bajrong ne gitu ba bhabrio ne tadi kum tate kumanga ngam jrong re nganum job hi re ngala job art scene art titles padelong the most important kan de ka to ka jing thrang na men sem ken ngate dang akwa ka ngam ju pelat jangan ha do do yo bet ngan sap pelat ki den ki bo ong ru ba ni don kam ban kren pharing nang ban kren pharing le si balong kerkom ya kalong kuma fin ha im ha sorte namar kerkom im kumbangi akran de ngalang itanat ngalang sultanat ka jing im long ye lagi ngala he shini tangan sultanat ka jing im shino kondong namar kadang long simple kata kadai kerkom perkhat dong nakin kadang long simple tingam ong baka shani ka sniu tambah shulong kumbangi akran spangi ti pajen jung pi namar ngile shino manta pinwan lam kumi kini tong le si hap nang ti ban kren kum ong fi mentan hap Wanrah ki wenes ba kin so thu la de ki kwa ban rung hang ni kum nongin pun rung ye ki dang dong kum shatai te kum dalong kan zo kim dalong open kum balong hang ni pos kani ka shalong te la per fi ti long ke i banga kli mane ka long banga kwa ban tip ba hakano kalan ba phila ban yarap kin phila ban contribute ma phi gen phila ban perung ma phi gen shatai shnong namar pageants kam de te tang shaphang bande iat ram walk ne ba pinchulit kren hang to kade ka confidence building most important ken panga i ala de ro kade unamar ong fi bantan confidence wi in pe ni shani ngi dang duna ba ka to ni dan wi to ka jingsngewtynnad others are better kalong kum ta namar puli puthiru ngi long ta ha ka jing embriru ngalap ni di ban ngi thap kamru confidence sundan re dengi kre kanu lagi prepare exam ru ni pun create exam ru ni mdan preparation shoot lani kalong kata ka confidence ti damdan ita confidence ta ka feel lot khat pi ti haladi mdan jingit shoot pi dangakan shpang ladi ro nga menshwa ngam dalong confident ta do kata ban long ngale yang ha stage ngale ya ha stage ngale grand pa ba hoi ban grand kum ni ngam das no smart te hoi ha school te ngalong itu i confident girl pada ban ong ban let ha stage kum to ngalong very shy and long dan itu insecurity kibrio kin ong kumno kibrio kin judge yang banga yang kum to ngakran kum to te through pageants part ngai ikan yang dia bang along so confident kan menta ngamlong ra kum ni kum bang along menta
mentang ala ban kren nak mak jong piro hasti tro dan kaman ai jing kren ngalit kren be ngalit yat be men chua ngam long re ngaso kumba men chua da yo shong wi haying long bet biang bet ngalong kum ta ken dia yang hasti sebentar dia ke por fi yang kum kini ki pageant shows fi da ki kli nang Thei pi long kum no to por men chua padang sedang te ngalong ani ngan ayu kata ka question kan jawab kum no but slowly I realize phim don kam to men perkhat than kren bet kai badon hamen sim ken na do nang tu danga yo jing kumis not is mga letro parbang yo to jing kali ngaso ta ka jing kali ngashim ka something about ngalaklet namar ba ngashilong community in that moment ngayo asngo ka jing kali masendap jubab ngalaklet nga jubab ayu ngaklet ka jing kali kadai tambang akan mau kadai ba about what would you tell the Northeast women like, to be more stylish and more comfortable something kumta and I said ba we're already stylish kata it's inborn but their beauty lies within ken. Like most important is the beauty that we have within, and if we love ourselves, embrace ourselves, we'll be able to radiate that outside also. Okay, I felt like mentah dah perkat kumnu ngalih jawab. Hang tu ham moment pat kami baik ken, ka flow baik ngam from where. So for me, syabang ngalih pageants, syabang ngadung stage ngaduai baik ken, ngaduai ngong God. Penyat lynti mapi, let me radiate what you want me to radiate. Let me speak what you want me to speak, and whatever that you have for me, let me do that. Let me give that to the world, ma. So that's why I can let go, I surrender, but dang on stage. So that's what helped me so much. Parlok jong pi yong no. Parlok jong lagi kemen ha ki long very supportive. Naduk ba ningkong hipor bangasang pageants kumto na do first time. Ki dan ki parok jang ki pala support ha I Thei way I kyrpang filari Itali akan mau I ki kamla jong ro tang wan support sinran yang to ka por mai pa kam da support to mo te menta pabang Miss Northeast I parok jang IT I taru la ya rap ha yang ngi haban so jan one night before ngi haban so jan na marba ngasa stay to mo te ki jan long haban Shupat the long don por the ipen solam king kita ki jangan ya shong shimit ani kam dite tangga jing job jang ba rock kita ki plus support lang ya namar ki ro ki la min not habat ngamo atrish tomat na it all goes to them ti mentang an ya ka tu ka jong pi mo ka ni pageant te pi ya chwa kani ka Northeast chwa ba fin poi ka ni ka Miss Mega Northeast te kalong kumno Pisang fiong fi arjar Arpuway te katu ka arpuway ka dei Miss Shillong Miss Shillong ta batay kan dia atu Miss Shillong na pi for Miss Shillong ka the first time jonga but I don't know it was this mad confidence that I had by first time long let me job it I had that kind of a mad confidence there and then ngalit ngayo top 5 tangalong kemen hi mo first pageant in top 5 tangalong be okay I didn't do it I'm not in the wrong place I'm actually at the right place because first time ngayo top 5 tamo but Jylla pageants before then because it was my first time ngajanjar ha ngam nang phong heels ngam nang rebanyat kumtu but they pick up kin slowly nga learn nang to then the other next year ngalit Miss Shillong biang ngayo first runners up hang to kin ngayo men same like that was the moment bang ngayo men same Arpuway Miss Shillong hadin next year ngalit le biang kin ngalit just to give a try again 22 Arpu katuru dei Miss Shillong hi Bangam hun kata mensim on first time long top 5 there I should just ngalit try biang kin so she seen what if ngajawab tadi na tu arpu kadan gap ang tu pishim isu first runners up jong Miss Shillong arpulai ngajawab Miss Meghalaya Miss Shillong Miss Meghalaya and then Miss Northeast Lycene Miss Northeast Lycene ngam tep kumnu ngayo kata ka courage malile Lycene okay, bang ako ban batay kade ba hang ni Northeast jong ngi don atli ki Miss Northeast mo because I've been getting a lot of these questions ngi don atli ki Northeast pageants kawai kade sunset mega Miss Northeast kaban na do arajar lai ka legacy jong ka de na do arajar lai and then another Miss Northeast but kade kasang 2022 kata 2022 di ka first pageant jong the other Miss Northeast ken so there are two pageants the kanik de sunset mega Miss Northeast kato kade Miss Northeast
So hang tu Miss Northeast ki dan iway pa job where only the winners and the first runners up jongki 8 states can compete hang tu. Whereas in Sunset Mega Miss Northeast but anyone from Northeast can participate. Tu ngala le both the pageants can. O kamut kani menu lah. Any menu ki females na Northeast ki laban participate. They araja arpulai banga job Miss Meghalaya tenga yo opportunity ban represent ya ka Miss Meghalaya ya ka Meghalaya ha Miss Northeast ken hang tu ngale nga yo top 5. Then after that I said okay maybe I think la biang hi try kan ni namar ba da filet shabar ki bun ki kentai bajrong and nga hang tu kawan ke insecurity balong ani ki jrong sudah ngali shei ngam kot dunyang wat ki nga along demotivated ha along then to insecurity which I couldn't break in. Then ngale 2023 ngale Miss Northeast. So then 2025 last year ngaong okay let me try no kanika Sunset Mega Miss Northeast. Then ngale hang tu ngayo top 5 biang ken tamba ka ki insecurities janga ki alang sedang jaken. And then this year ngale le ngaong let me try one more time. What if? Then ngale le and then ngajop ken. And now I feel like I have no insecurity. I can stand confidently shoulder to shoulder. Te manta kani kanong piong fi kani ka Miss Mega Northeast ma fi le ma fi kadei hai kani ka Japan. Mega Miss Northeast kadei ha Guwahati. Right. Every year kile hang tu be. Kibon apa? Kibon ha gawai na Jylla jongi duna ki kana ma including me dan tang sangot balik. Tak kain mene bangala ong fi ba kibriu lani ni hang ni kandang simpor ba kani fi ban rung nomor beli baka jing Wanrah me fi haniru kadei ba kidan ki khna ki bakwa ti fin ong ma fi ken le si pin i ma fi lynti ken si kidan ru ki banam tre kidan ru ki kmi ki pa ba kim kwa kuma mene ba ong education lani ka jing puli putili kadei ka ik ba manta ki kwa bandan ki kmi ki pa wat ngar wadan ko ni wei tingi kwa ki kon jongi ken le bha shwa ka puli puti ti long kum ta ken PE ki bon em long ki ba fi ong fi ba na ki ban na ki wi Jylla lenam dei ti nang ni duna ti manta ba ban pen wan lam bun ka dan nam dan kata ka jaka ba fi ai training hang ni lani Kibon hi ki jakaba I training kibon ha ki bala job previous years ro menta ki bala I coaching and training ya ki kana Ma'am Rochelle ro itu ro ila sedang academy la jong so kibon hi but kumba fi ong fi ya ka education kum to te I don't think it's a barrier te namar ba kumangaro hado menta ngarang le masters pengam e jing play jong namar ba kadei ka bakong santeng im jude ban ya ka education kamtam da phile sa ka ero I think education is so important katu kala ban yarap pin so many ways haki pageants bale ngale min nomar kani ka Sunset Mega Miss Northeast bale ngangi ni don bit laingot ki winners ken so like all the three girls are equally crowned as Mega Miss Northeast Definitely itu iway idang puli lawyer, itu iway idang puli hotel management. Long it's always like education pimde ban ikan da pili sa ka ero ken. So kumangaro image nga imju shaya nga yung kipendebet ka pelas dang pendep pelas dang ka jing puli pelas dang bachelors in maths kilit pendebet ken mo do masters kat pidang la de ngale side by side kat ki pageants ngale side by side with maths. So I think education ngimdi ban shedian ken. Mentala dengan kelifi mo, ki strength jong fi, ki weakness jong fi, ki kita baklan mo fi dan mo fi agak jengim, ki kita ki weakness mo fi. Strength jonga I think most important biggest strength jonga te besides my family kan they ka faith jonga ken because hakani ka jingïaid lynti jonga bon haki ba yang you cannot do it but pi yang jong fi komni lani komta pa de ka faith jonga in my faith in God and my confidence in myself come ju I lat ken yang abangan fall back ken so many times kadon hi kapor bangan yam ngan long demotivated ngan so kumangam nam la sha banle pade ngaduai bai ngan ani pindai so many times kani ka entire pageant jong Mega Miss Northeast easily it's not me ken nga surrender everything to God because hadu license dadi ba hadi banga nga la banle something tengal job na do first cm pade it's God ken backstage, may moment siya bangan po ito weakness. Ha backstage, mapidan siya to siya din. Pilong kumno ako por. Siya ba finmi, siya ba?
honestly ngan dapat Jylla dia kan nga job Miss Meghalaya but Sunset Mega Miss Northeast. Buat kini pageants bangai iya ka pattern kan kadai ba buat these pageants nga claim ngam da nervous rete long why because nga adep duai nga adep surrender. I walked with that surrender kan kiwi kum last year dan in that 2023 Miss Northeast bangale ro I realized sang tu ngalong too desperate kan ngam dan shu ita fit kan nga shlom I have to win it but this time nga bit full faith full surrender ngalong so at ease so calm banga so bit I can do it kan so I think that's my biggest strength faith weakness ani jingïaid jingïaid te long ano pun mi oh biang long pada if I have to talk about my weakness I think it would be bang along daki don ki brio bakran ngakum penrung te hakli pada it does not take time for me bangan come out of it kan shubo don ba yang ani ma pi kum tangan perkhat okay ngalong kum ta set and then ngan sakran Jylla this my self talk is very strong kan ngakran Jylla ding ong okay, maybe this is an opportunity bangan work on myself. That's why they're saying this. Lane maybe I just need to accept them the way they are. Kumtakin komentar social media ro dan hi kiba grandmas in some way or the other. Teng dengan puling along with malay ki kumne. And then 2-3 minutes I take time and then I'm like let them speak. It's okay. Mat keren ki pakwa keren ki kim tebre ka jingïaid lynti jong ngam tebre jingïaid lynti jong ki. So forgive them. So kata alright. Social media if you pick mata Instagram pipi semua gumno I think nomor fiong fi mentan kibon ki keren dah social media ke kata ti pilih berjob ya kan ni ti kibon ki kena ri bagi kuat likes ki kuat bagi beriu kin komen shaphang jong ki pipi semua gumno ikan ni kita tekan kita abe hi manu hi banum kita ma namar ngidi beriu hita after all tang balong sisini ba phila kwa ban dan haka public eye pihak ban long ready ban face ya kini ki long what to say ki dislikes namar ba with good there's always bad with likes there's dislikes with positive there's negative pihak long prepared for both kin so mentang ala asdang hi ban long okay daki keren ki dep it's fine I'll focus on the positive otherwise but at the end of the day there sometimes it affects he but dia pihak long strong nala dia to pihak strong menta child safety Tiffin ong kuno child safety naman beli child safety menta pihak manai awareness ni namdi jadi pihak manai awareness namta social media pen ai kuno nomor komentar pihak piba keketa hakan ukur kom keketa I think yaki kena nga yang akan preferably nga I feel like kidiban stay away from social media kadang kat pat rete kat pat dab 16 or 18 namar ba long I feel like you're too young to put yourself out there in front of the whole world where you'll be facing a lot of positives and negatives as well I think that they should stay away here for now. I think it's the age where you should be free and enjoy life dang kena mo there I think that kerta ai thare no ka kerta ba fi ong fi bagi deban Wanrah hapo what a pageantry plus social media mentally fin page kyrpang under 16 ti kim sha shu iki kena ki ba hapo ka kerta kan riu ba kin dan access to social media tu kumi phi bade ba le si menta ki kwa ban page pi sko no ba kan no ki deban enter ya ka pageantry and let's say kumamanta kidan haying ki kwa ban shondor ki kre people ai kumno advice ki dangapay nga ki don hi ki cousins rong aro ki ba they make reels ki post reels but that's all under supervision jong imay paken long bangay iken don ki friends jong aro but don para long ki imay pa jong ki pin shonder ki pin video but it's all under their supervision ken namada pi ailat ki kana long mo ki laban ngop ki different sites ki bam de ban ngop ken when it comes to pageantry
kila bon pageants mentaya ki teens ro and ki bon ha ki khana ki ba participate akum ha Meghalaya jongi dan Miss Teen Meghalaya bon ha ki khana ki bala pa khmat ki bala represent ya ka Meghalaya outside Miss Teen India ro kila le bha I think ya kito ki badang dang de ki teens ne khan rio shapo I think it's so important ba it'll be under the supervision jong ki bala he te quick pa hot ane some guardians mo kum to mentors namar ba I think mangi bala adults te ngi dang la hi mo ban handle de ba ki khana pa te ki dang too young to even understand so many things about life about the world hot namar beli kidang kena pi dengan kata kan ngakwa bentip na pi namar pila dana kan ni kalan la kham slam kin ti pila ban ong pat kumnu kin le kono ke ba ki di ban le ke ki di ban pet ke kim di ban pet te pi pila ban ai ya kata kin ni tingin nam tip te kuma pi pila ban tip company ban ni kin ti again bangan onga menta ka sulong what advice do you have lani ke iba fin ong ya ki ba pet hang ne po front ki babun ki khna samla ba pet pi ki khna school khna college ke advice fin ay ki the advice ma ko ban ai kadei it was in my answer hapo it's not easy ba longim day ban randin never give up ngan ong shoda English mo never give up if you have a dream keep believing in yourself and you should become the reason that your future generations will look up to you and believe that oh my dreams are also possible te long ko ban ong ki khna ba ro balong da fidan kanu ka dream not necessarily tang pageantry la ban de singing dancing ban long doctor ne nurse ne whatever dream da fidan long phim de ban randian ken phidi ban kran ba ila de ba I can do it because the power of words power of self talk is so important and kani kala pen job yang te kala ban pen job ya phi haka jing jong phi roken so kata ka de most important ma ka ban ong ya baroken ba to keep believing in yourself and nga kwa ba menta as I live my life nga kwa ba long ki future generations jang ada ki pe yang kin ong ba ila ban achieve your dreams jang get out of the comfort zone get out of societal norms tingi rong ila balengi numla so kata ken kadika major message I want to give if I can do it you can do it too to ta kamot ye ki ba pe ye kani ka program jungi phi ong ki ni viewers ba kin nget ye la de kin shania hala de ba kandan de ke ba kitmu maki kin long be ti shwabangin pen kut lani kani kin ngakwa ma fin pen ma fi kumluk shi ya ka pajen ngali gam da tip kumluk kalong ni ma fi kin dia kin kumluk ki ya em la da fi tidak banyak lah oh ya lang hani pol Stella Rica pen kumlu ha ka pajen bunsin ki ya hani karam ti pen nga kumlu banyak mo okay ba all the best fi kujo okay 1 2 3 dia start niat kum tu the besides kini play kidan ke issue of people ni long tang kita hi ba pinaya kan kan actually kada work jungi kalong complex mo na ki bon ki pose bon ki turns to pe dance isi mo okay to ko kam long okay 1 2 3 and then piyach kama and then fi pose ma ting din I ram I kut kum ni hoi hap lang ti yo le si la ya kum alright fi haban practice I mean fi di ban antat ken ba shwa ba pin point fin pose ma ken kan sin di practice ni I think for rehearsal sangi practice hi tang ba por ba pidon ha yeng ro pidon practice ken khaman me ro ba pin du bio I kumno pia kumno ka turn jong pi smile fi di ban smile mo ya ki audience ya ki public wa fi gien la un studio the pipi smile ne amne smile smile ni le okay si ba ba smile si sin ni mo pi ya si sin ya smile na bun dai ba pe ma kani rong ba kidan ru bun pe fi ki kwa okay no ba shi ya ka fa ba karam to we the pin hap smile ya bar og bidan kidan ki long audience le sin te ni smile ki mo okay ta we
mantap betul. Boleh shibun. Boleh shibun setelah berkelap ni kena itu kena boleh sih di bentar di badan hamuk pageantry. Di kapor ke jong pipi lah pelak kapor dan batai ruye ki bapek hari kali ka. Show jungnya for media. Kejingat nanti jong pi. Ke API mensim ki kena bapek tu nama kita ki kena boleh sih. Ki berkuat unrung apa modeling lah di pageantry. Mau ngah pageantry tambah kisah dia. Si hidden jingïaid ke komplikat jong ki ke mensim. Hayeng hasemru. Di sesin ke studio jong for media. Nyai kuble Stella bila dan rengkat berni lalu mene banyak keren haki benta jong kani ke modeling kani pageantry ke bangi kot ki basyem benta bani ayat haki bun ki baper haki jing jong i nyilai wa ban pet lu ke ab keren mene ba elite school hai ki jing ab syem haying ba ka jing job ya katuka Miss Mega Notice de kuble shibun Stella seisin de na ka studio jong for media manga plus forget for kuble shibun seisin